Ngai ko blay api baro sa sen kani ka YouTube channel ka jongi tingi la poi menta ha ka lenong ka baat na kani ka sub school ka jongi ka bangila kani ka quarter ka ba lai ka ningkong koren bat ka ka baar jong kani ka koren te ni dap da kijing songo yo blay no thau no bu ubala ai ngi kani ka lat ha ka ba ngila ban ya sam ya pi ya kini ki kubor lang ba kani ka sub school ka jongi hangning don lang evangelist boxstar nong bri bat manga evangelist Albert L nong lai te ngai kuble ya pi baro ki ba pet man la ka por man la ka clip mat lang ba kani ka sub school ka jongi te haswa bangin ya sedang ngin ya pendam ha kijing doai kok pa jongi bahab neng ngingu ya me atrai ha kani ka clip mat kuble shibun ya kani ka por kham tap me bangila ban yaw pule ya kijih kai kat kum gak tin ke jome dap ingi daw min semakhoi kat bangin ya sam ya kini kijih kai ki bala ban te kijing long ke jam sim ke jongi bat long kat lambat ngi we puwe juru kini ki prabange ki perlok perjor ngapan ban ngat wai ha ka kerteng Jesus Christ amen Amen. ni la poy ha kal nong ka baar bat ka team ha ka ne ka tayo ka dei ka kubor jong ka ding pna ka kubor jong ka ding pna te the court spelling that ka bala shim bat ka bala sot na ningkong koren kal nong ka ba ningkong di khat ka ba khat phra ka ba ong kum ni namar kata ka tin ka ba shapang ding pna ka long shisha ha kita ki bala jot na ka jingbe henry hangi ki ba yo la im kalong kabor ublay te ladon we u nong tho bat u nong kren jong ka roman bamani blay thao ka bakerteng u Cicero te uni ula ong ya ki breu ki ba na ka nong ba roman ba kim dai ban prakhat bat watang shapang kading phna kata kadai ka jing ong jong ne te kumta kala long kabala isi wat hadu ka jingyap ru te wat lau ne Cicero ulayap kuba shiteng spa snem shwa ka jingkha ka jong Jesus Christ Henry ya ka ne ka jingong jong u la penlong ya kinong Rome ba kin bat ya la kata ka kentin ya ka ba ne Cicero u ong ba kim dai ban bat ya ka ne ka dingpna namar kalong ka bas new hadu kata ba kim dai ban perkhat wat tang ya kataru kabas ngo phala do kata Henry upol udon ya ka kubor nak mta jongi paso te ngakwa ban kli ya phi kani ka we ka jing kli ke ka kubor jong ka ding phna nak mta ki kristan ha koren bad ha kini kisni ki ba manta Ya kublai shiman evangelist albot nong lat ya ka jingkali ka ba ngau tenat ya ka jingkali ka ka kubor jong ka ding phna na ka benta ki kristan ha koren bat hakine kisngi jongi ba menta habang ipai sha koren ka koren kalong ka nongba ka ba rius pa bat ka badap da ki culture ba pair ka nyam ka bat ka jing start perkhat ba pair ha ka nongba koren bat ibun ki breu ki skau tenat bat ki yap bi ya ka jing start ka jing kren pat ba bat ka jing start breu kata ka ka jing penlong ni ki breu ha ka nongba koren wat hapo ka balang ru ki don kata ka jing ya kan at ha pedeng jongki bat ki ya sa iwe ki kam ki ya sa chapang unu balong uta unong yalam nei uta unong but ubabyang nakabenta ka kam ka jongki ngi hapo ka balang don na pedeng jongki ki kamba ngilong ki nong but jong upol bat don ru na pedeng jongki ki ong bang ngilong unong but jong u apolos komta ter kan ni ka wanra ya ka jing bat ka jing mi jong ka jing ya pher jing mut hapo ka balang Henry upol utho ban pen kan mau yaki ba kanyam kristan om shem la te halor ka jing start breu ne ka jing kren ka ba snow tenat katanga dei ka jing pen kan mau jong upol na ka benta ka jong ki la te ka halor ka kubor jong u Jesus Christ ubayap halor ka ding pna ka kata ka ba upol ukwa ban sam na ka benta ki para bangai ha koren upol uang shushu ba ka kubor jong ka ding pna galong ka bor ka jong
ublay kalong ka bor ka jong ublay ladang ipulik ng kong korin ng kong khatpra banang ta ka ong shushu ba ka ding pna kalong ka atyar jong ka jing penyusuk hapadeng ublay bat ubrio kalong ka kubor ka bas ngotenat na kabenta jongi ki kristan hakini ki sngi jongi bamenta ba ka ding pna kalong ka atyar jong ka jing penyusuk hapadeng ublay bat ubrio ngila ban shem Ephesus kalong ka ba ar ka khat riu Kolosai kalong ka ba ng kong bat arpo nang ta shushu ki dak kaba kraw tam jong ka jinglong bas ngawrit jong ujisu bat ka jaka ha kaba lasiu ya ka ram kaba kraw jongi Kolosai kalong kaba ar ka khot kaba khat saw ka ta ka dei ka kubor na kabenta ki kristan ha kini ki sngi jongi ba manta bat kum jungi i ka kubor ba upol uong ba ka ding pna kalong ka bor jong ublay kalong kata ka atyar jong ka jing penyesuk ha pedeng ublay bat ubriu bat kalong ru kata ka jing siu ya ka ram ka ba kraw na kabenta ka jong ngi iya ka jing long chong ka jing hikai jong upol na kabenta parok ki para bangai bat kumju yangi ki kristan hakini ki sngi jongi ba menta te galong ka kubor ka bas ngau tenat bat ngi ya shishu sha ka benta ka babut jong ka ni ka jinga pulilang jongi ya ka saba school nang tang ya cha ka benta ka babut ka on ka gospel jong ka ding pna ka gospel jong ka ding pna ka ai ba jisu la sha halor ka ding pna usha ka ai ba usha uyap bat pen im yaki nang pop ka gospel jong ka ding pna ka long ka kubor ka ba jisu christ uyap halor ka ding pna na ka benta ka pop jongi la tep yu la pen mi pat yu knang ba wei baro banget hu unyo ya ka jing im ka ba bom jikut bat ka jing penyesuk bat ublay bat ngakwa ban kali evangelist Albert Hagani ka por ya kani ka jingkali habang ipule ha ka shiti jong pol nang kong korin ka nang ka nang kong ka khot ka khat nhau hadu live huai ka ai ka mat ka ba kong san ka ba upol upen long hang ni to kamat ka ba kong san hang ni ka ba upol wan ra na ka benta ka jong pibat ka jong hang ni ba ki briu kim shamla pen im da ka jing start ka jing sham pang ka board briu ladangi pai ha korean pi shibun ki jing start hai shibun ki jing start tenang ta hang ne wang biang lapan em ki lang ba ka khubor chris bala sanar phna te ha kito ki por long ba ki breu kim da bot than ya ka ai ka ba ka tin ka jong ble ki ya ba kat kum ka jing start ka jong ki te pol wang bala pha ya u ban ya lap ya ka gospel ban om ban pen so bha ya ki breu da ka jing kran start namar shibun kiru start ki bala wan te ngangai ba kaktin ke jong blero kam darung ha ki tu ki breu te la da usania ha ki kenten ki bastat ki breu ki la ban sotanat ya unong kren ha ka caka ban shania ha u kris ngap kane ka dei ka jihikai ka ba upol wanra ya ki tu ki nong kuren hang tu te nang ta wang biang kumta ka khubor jong ka ding phna ka dei ban bat ha ka caka pedeng jong ka jingyalap ka jongi ya ka gospel ka ding phna ka dei bandon hakmat namar ngi dei ban tip ka ai ka jing mod jong ka ding phna ka ding phna ka dei ka jing map bat ka jing suspa ka jong Jesus Christ te ka baar te ka ding phna ro ka dei ka jing job ya ka pop bat ya ka jing yap he te u job u Jesus Christ u job u yap bat umi pat te nang ta ka balai ka ding phna ka dei ka jing ngau rep te la dangim don ka jing so rep te namar kata ka dau pol wang ba u kai ba ka ding phna ka dei pedang jong Jesus Christ na kam ta om ya ka bor ka jing start bat ka jing job ka jong breu henry ka dei bet ya u Jesus Christ te kini ki dei ki ji kai ka ba u pol u kwa ya phi bat nga ba ngi dei ban ngai kan mau te nang ta ngi la poi biang sah ka wi pat ka benta hai ka wi ka benta hang ne ngi la jet ya kene ka benta ka team ka dei ka jing bet ha kita kiba jatna ngam tip ka jing bet ka ba kumno tharai ka ba pol wan ra ha kene ka klip mat tingak kwa ban kuli ya phi pastor ke ka ba pol mut ha ba ong ba ka khubor jong ka ding na ka long ka jing bet sha kito kiba jatna ta kalong ka bas ngau tenat ba upol wan ra shapang ka ne ka jing bet ladang ipet ka kantin Greek na ka benda ka jing bet ha korin kalong ka ba nang kong tertengi iba kalong ka Moria ka Moria ka dei ka kantin Greek na ka benda ka
จิงบิดกันนี่กระเป๋าตังพระสินหากดัสมันบัดไม้บัดบารองิลาบันเชมหากาชิที่จงอุปอลชากิน้องโกเรนกาชิที่กับบันนังกองงิลาบันเชมนังกองโกเรนกับน้องกับบันนังกองขัดพระอาร์พวยอาร์พลายนังกองโกเรนกับน้องกับอาร์กับกัดเศร้าบัดนังตากับน้องกับบัดลายบัดกัดขอดกับขันไดกับจิงบิดกับอุปอลอุกเรนชาพังจงกาหานังกองโกเรนกามยาได้ทันบัดกับจิงดูนาหากบอร์ประคัดนั่นเององบาอุบาอุดูนาหากตาเกจิงประคัดกับจงอูเฮนรี่กายาได้บัดกับจิงลองจิงประคัดบักเลมอากอร์กับจิงบอมดอนจิงชัมพังบัดวัดกับจิงยาเลประชายาอุเบลบัดอุปอลวงชูบาฮบาองกับจิงบีชากิโตกิบันจอดเนาะกินเนกิได้กิบริวกิบักกันตายบัดกิบอมไงยาอูจิสุฮักกี้กับจิงมุดบาอุคุนอุเบลอุยับฮัลโหลกับดิ้งพนากับอีกุมบากะลองกับจิงบีนักกับบันตากับจงกีกตากระไดกับจิงวันรากับจงอุปอลหางนี่กิมละมันสนุทุบาบาเลยบากับจิงเป็นเอ็มและในบากับจิงเป็นเอ็มกับวันเล็งบาอุเวอุบาชาชิตอมในอุบายับกตากระไดกับจิงกลีกับจงกีกุมนูอุบริวอุบายับฮัลโหลกับดิ้งพนาอุนเป็นเอ็มยากับประเทศอุตาอุนองเป็นเอ็มอุบายับอุลองบัตลอดอุบอมดอนบอร์บัดกันนี่กับสงกุมกับจิงบีนักกับบันตากับจงกีกตากระไดกับบาอุปอลอุกรันหางนี่ชูอุปอลองบากคูบอลจงอุปอลกับสาวกุมกับจิงบีหากิน้องมันนี่เบลย์ท่ากลองกุมกับคูบอลเลนในกตากับสาวกุมกับจิงบีหากิน้องมันนี่เบลย์ท่าบัดนั่งตาชูองบาฮันเรย์นักกับเบนตากิบบุนกิจิวกับคูบอลจงกับดิ้งพนากับสาวกุมอุมาจิงทวดนามาร์เบลย์กิองบาอุจิวอุบังยิลักมิลันตียาอุมิสยาบัดชะบันเป็นยาบหากรมอุมิสยาอุได้บันจอบยากิน้องรมอมบันสานับนะฮักกี้มีอีบาอุปอลอุยลับอีกดิ้งพนาฮักกี้กริงกีองบากีลองกีบีดนี่kitaกีกจิงบีดบันยลับฮักกี้น้องมันในเลยเท่าบันอีบากีเนกีจิวกีลองกุมกีตากีเมาจิงทุดนักบันตากจองกีองบากุมนูอุตาอุมสยาฮักจักรบุตรวันบันจอบอีกkitaกีน้องชวนเห็นไรยาอุชาสะนาร์พนาชาสะนาร์พนากุมตานิวอีบานาดูกับสดังอุปอลอุดอนชิบุนกีเอกีบประชายากีบประชายอูฮะโกรินบัดเป็นบันวัดฮับเป็นกินในบาระอุลาจ็อบยากีเมนซีมจองกีบริวบัดกีจิวบัดกีเจนเทลชากับกอสเปลกตากันกับคูบอร์กับสงตนัดวัดลากับจิงยาเลบบุนบาอุปอลฮับบัดใหญ่ลงบาบัดงี้อีบากับจิงจ็อบยากีบบุนกีเมนซีมยากีเจนเทลบัดกีจิวชากับกอสเปลก็ลองกับคูบอร์กับสงตนัดกับบาอุปอลอุลาเทรย์ยากกรรมกระจองอุเบลย์บันเป็นเพียงยากกอสเปลกระจองอูแต่งี้อีชูยากเวปัดกับเบนตาเจงสกว่าบันกนิกเตนเดียดเจฮับังอีพายนากับกิตาบกระจองอิสยากับอาร์พคนได้ดิขัดกับขัดเศร้าหังตัวแกกับอุเบลย์อุกรันนักคำตาคิดกี่บัสตันกระจิงปีแต่หังในวังนามารกตามีงานเละปัดยากกรรมพลาหับแดงอุนิวไปหลังกับการพลักเองบัดกับดักขละเตะกับจิงสตาร์จงตากิบสตาร์จงกีกันดูเนาะอยากกับจิงชัมพังจงกีบาเซียนจงกีโรอันบุรีเนาะพี่อุเบลย์อุกวาบันเป็นรุ่งอยากกับกอสเปลชากับตัวกระทานเฮนรี่กับจิงเบดกับลองบากีกิมปเดียงนามาร์เบลย์กับจิงสตาร์กับจงกีที่นางตาองเบียงเนี่ยอุเบลย์อุดอนอยากกีบริวบันปลีลาดบันเป็นโยสเงาลาเนบันเป็นเพลียงยากกอสเปลคำตามยากจิงชิชาที่นางดาววังเบียงงี้เดย์บันลองกีบักลอยบันชาปนนกรรมดาวอุเบลกาตากระเดยกะกะบางงี้ดอนกรรมหากินกิสิบันตานามารกะจิงสตาร์จงกะจงอุเบลกันนังคำคลั่นบันยากะจิงสตาร์ยากจิงชิชากะบาอุเบลไองี้ที่กันนี่กะเดยกะกะบางกว่าบันเอาจ้ะกำลังกับสงตนัดบาอุปอลอุกวะบากจิงยาลับยากเตียนจงเบลย์กันได้หากระดิ่งพนะจงอุจิสุคริสบันยาลับกตาดีกับจิงสตาร์กบ้าอุกวะบันเป็นเป้าใช่กิบริวเรย์กุมบองกับจิงสตาร์ประเทศกับวันชิบุนกับจิงฮิกายฮับปอกับบาลังนั่งตาชุงเงียบปอยสตาชิกาเวกับเบนตาบัดหากนี้กับมาดกับองบากับบอร์ฮากิตูกิบาลาชะเป็นเอ็มกับบอร์ฮากิตูกิบาลาชะเป็นเอ็มevangelist ngadon kanega jingli na kabanta ka jongpi hangne habangi pule ha kolosai lanong ka banangkong ka khot ka ba arpheu bat nengkong petros ka lanong ka ba ar ka khot ka ba ar sau
ka ka ba ujisu la pendep na ka benta jongi halor kading pna ka ba ujisu la pendep na ka benta jongi halor kading pna ku boleh sibun ya gitu ki jingkeli kabor ha gitu ki bala syak pen im te ku bagi lo yo ngau mene kalong ke jing bit gitu ki ba ya le persyak dai ya ublei Henry kalong kabor ya gitu ki ba terang ya ka jing pen im ke jong u hey teng ha bangi ya sam ya ke kubor te don tu ba start ba kwa bat pediang ya ke ba tin ke jong blei te menta hang dengan pule na ka sti jong Paul sikinong Kolosai kalong ka ba ning kong ka khot ka ba arpau kong kum ni bat da u ban penyesuk no ya ki baro haladehi habalala penlong ya kajing penyesuk da kasnam kading pna jong u sngap te hang ne kong biang da u nga ong la ki baha ka khndo lane ki baha beneng te ngskwa ban wan ra hang ne ka di khot ka don ka ai ji kai ngi lai bentah ngawan ra hang ne lai bentah Tika benta ka baning kong ka de ba ulawan ra ya ka jing yasuk hap deng jongi bat ublai ka jing penyasuk hang ni la dengi pai sa ka ne ka dekat ka bar puang bat ba u bat da u ban penyasuk no ya ki baro pi nomar ngi long ha ngi im ha ni si ba menta ki ba pop sudah te ublai ukwa ban penyasuk yang ni te ka bar ula siu na kamta ki pop jongi da kasnam te da kasnam ko ju ngim da don kam ban le yap na kamta jong no Henry Jesus Christ ulawan yap lupa na kamta yangi te kamta balai ula pli kalenti bangin la ban don ka jinga dai ka batmai bat ublai te u ai ngi ka de kalenti ru u klem dapan ya ka jing siu u ai yangi da ka jinga te kalenti ha ka bangila ban don ngi ka jinga dai ka batmai rangkat bat ublai pi ka ni kalong ka ba pla ka ba Jesus Christ te nang tangan kwa ban simbiang sa na ningkong Petros kalnong ka ba di khot ka ba pusau ngan pule hang ne ong kum ni ong kum ni uba dala dehi ula ba no ya ki pop jongi ha ka met jong u halor kata ka ding ba habala yap no sya kita ki pop ngin yo im syaka hok ubada ka jing jingam snam jong u la pen kia yapi ka de ga kubor ka bastana denam ti hang ni ro ngawan ra pi lai ki bentahi lai benta ngawan ra pi gini ki jingmut ti ka ne ka di khot ka pen iangi ba ulakit ulakit ye ki pop jongi ha ka jaka jongi ti ku mangong pi mene ngim don kamsu ban kit dalade te henre ulawan ban kit na ta jongi te ula pelat yangi na ka bor ka pop nang ba ngin yo im daka hok wow ha ka ni ka perthai ka bang im ta hatu don ubah hok no pastor sara ka Bible ka om don ba hok weru om don ubah hok weru te na mar kata kada ngi kwa ya ka hok ka jong blai te nang ta ka balai ula pen kot yangi na ka jing mong ba ka pop kawan ra bat ka pen bha pat ya ka jing ade ka jongi bat ublai amen te kan ne ka de ki khubor ki ka jingmut ka ba jeliu hadok dakta ka ba Jesus Christ ulawan ra nak ta ya pi banya namar balai ula siu ya ka bainong bolowan yap khnang nam ta jongi Yohanes lai khan re hong to pa ula pa khnang yo khun bal khamar we ba we unom jochu Henry unyo ya ka jing im ka ba bom chukut tu pelat yang ini nak bor jang ka pop khnang ba ngin yo im daka hok kani ka de ka khubor ka ba Jesus Christ ukwa epi badanga namar tang ka ding pnahi kumba ngila pule ne ka bor hakitu ki bala sya penim de tang ka ding pna namar bele ba ka ktin jang ka jing start ba su song shit teng yo ba ka ding pna u Chris kan thli no nak bor jang ka twa don na pdeng jang ti ki bro ki ba su song shit baki ong ba ngade ki jong Chris tang ba kading pna lane men sem khoi sem la don hapdeng ki jong ki te kane ka wan ra ya ka jing jot te kini ki baro ki ba ngakwa ban ya sam ya pi ha kane ka khlemat te hoi kane ka we ka jingkli ya pi ha ta mantangi la poisa sakwe ka banta mesaya balasa narpna
Messiah balasa nar pna. Te ke jing kmi lenti syapang Messiah. Trong ý ba cái chính khmi lần tí trong kỳ brio lên này trong kỳ ta kỳ ba áp khmi yêu Messiah ý ba cái chính khmi lần tí trong kỳ Jew ý ba Messiah unwan ban pelat iki na cái chính long brau na ka himarum na cái chính sinshar trong kỳ hari haba Messiah Jesu wan ý ba syak sa narpna penban yêu kata gadai ka ba kỳ khmi lần tí da kumway Henry kalong da kumway la dangi pulih hang nei ka ba upol ukwa ban keren na kabenta jongki ya mta ki jiu bat kamju ya na kabenta ki Greek ni iba ong ba ki jiu ki dawa ya kadang bat ki Greek ya ka ki wat ya ka jing start kata ngila ban shem nangkong koren kalau nang ka ban nangkong ka khot ka ba ar ki jiu ki dawa ya kada ka ba mut baga jaj beriu jiu ka kwa ba Jesu un pen shisha ba ulong Messiah da kabadle iki kamba ki bakrau bat ki dak ki ba don bor kata ka de jing thmu bat ka jing khmi lanti haba Messiah unwan unla ya kata ka kamba ka dak bakrau ban pen i khnang ba kin la ban ngai kata de ka jing kwa ka jong ki klak khmi lanti yo usim uba don bor ban job iki nong shuan jong ki Israel kata de ka jing khmi lanti ka jong ki bat habal asan apna yu Jesu ki shem jing ban ngai ba ulong nong penim ubalajiet na ubalajiet da ublay kata kadai ka pelong yaki kim don kata ka jingai lada udai uta ubalajiet jong blay balai u haban yap nang tangi iya ka jinglong jong ki Greek ki wat ya ka jing start ki Greek ki khen kor chibun ya ka jing start ban ya ka ding pna kumbang ila ipuli do mana ba kalong ka jing bit haba ya lap yaki ya ka ding pna na kata ya ka gospel ka jing mot jing perkhan ka jing mod dor bat ka jing nang jing start jong ki brio ka ta dai ka jing kwa jong kini gi Greek ka ba ki khen kor khambun ka jing start ka jing perkhat bat ka ta ka jing mod dor bat ka jing nang jing start jong ki brio bat ni i ba ki rio perkhat Greek ba pau nam kom u Socrates nang ta u Plato bat u Aristotle kila hikai ki brio ban wat ya ka jing shisha leng ba ka jing mod jing perkhat bat ka jing ya tai nya ka bastard kata kadai ka jing wat jongki uang ba ngin ya wat ngin ya tai nia da ka ba da ka jing start kata jing ya tai nia ka bastard hanai upol hanai uang ba hawa upol wilap syapang ka jing sa na pna yu Jesu bun ki Greek ki perkhat kumno ubriu balayap halor ka ding pna un pem ya ka perthai kata kadai ka jinglong jongki banam ta ka ong shu ka nei kam sngo start ne ka bom don jingmut na ka benta ka jongki haba pol wilap ya ka ding pna ni iba kini ki bar okalong ka jingbi ha haki kata kadai ka jinglong jongki ne ki brio ni iya ka jing shem ka jing yalap jong upol na ka benta ka jongki Neskwa ban rap hang ni hai te habangi phai sha ki sanran ru fikan mau ki sanran lada pi phai na ka gospel ka jong Marcos sang tu pra kal nong thandai kal nong bat phau kal nong hang tu ki sanran ki artaten yo Jesus Christ hai ki artaten lada une ne mu taw Messiah namar man ba ha man la ki jing la bu ong be ukun ubreu unsai wan ban yap te Henry kumba ngila yosngau mene ba ki ne ki jiu ki ap khmi yo to Messiah te Henry Messiah uban penjob no ya ka himarom ha to pot dai te Henry Messiah pat ka dor jong Messiah balasan pna ka pensyai pura ya ka perthai barok we hadu katno ublei ulak loy ban pendep ya ka jing tmu jong ka jing pen amen te kani kadai ka khubor ka babha ya phi bat ya nga namar ngi don kam yo Messiah ngila im ha kini gisni ki bakhadu ngi don kam ya ka jing pelat im ka jing pelat im na banta ka jongi te kalong ka basngo tenat ya ka jing ya sam jong phi evangelist Albert ni iya ka jing ya pulilang ka jongi ba chu shuk ni ya ka banta ka but ha ka jing ya puli ka jongi ka ba ong ukris ka bor ban ka jing start belai ukris ka bor bat ka jing start jong belai ngakwa ban wara ni ka jing kali na ka benta jong phi kumno ka jing start belai bat ka jing start briu ka ya pher hadu kata bat kumta ki ya pher uwei na uwei pat
Wow, setenat kata. Tila dangi pai sya ka jubab ka Paul jubab hang ni. Hai. Paul kentat ya ka jing start kum kata ma. Te hendrai kentat ya ka jing start breu ka ba persang ban Yakop ya blai. Hai. Hi kata ka dei ka wei ka ba pala. Namar balai ka jing kan tho ka jong Paul hang ni ka long ba ka jing start blai bat ka jing start perthai ki atrekam kat bakum ka nong rem ba pher. Kum no kan ya day lang tharai ka jing start perthai bat ka jing start jong blai. Te hang ni ka jing start breu ka khen kor ya ka kerdan. Hiam kene ka kini ki sngi ka bamenta ka ba ki breu ki ya be ka kerdan. Tenang ta ka jing start kren ka jing mud dor perkhat bat ka jing shania halade. Kene ka jing shania halade ka san sharp ya ka jing long breu. Hi om don wero ubamla te namar kata kata hang ni upol ukun tho bha ya kata. Te hang ni uan ra biang sa kene ka jing start ublay kapau ha ka kubor jong ka ding phna. Te ka kubor ka bapau ba ka long ka jing be bat ka jing tlot kat kum ka jing thau jong par thai kum ba phila uan ra mne ba ka jing start jong blay ka long ka jing be ya ki we. Te phi hang ni upol uang kamut ba ka ni ba ki Kristan ki dei ban kan pat ya ka jing mut ne ki jihikai te ni don kam hi ka jing start bro ka jing start per thero tang ba ni ha ban tel akam bhai ka jing net ka jong ni ya ka ding phna ba yu blai te ha ki wei pat ki jaka upol hi upar khat bha ba ushim ya ka kantin na kini ki ru krau per khat ki bandai machwa ulasnaro ya ki jing kan tho ki ba jelleu henry open scam ba ka jing start breu kamla daladehi dan lele ruam. Te namar kata hang ne ong ka bor bat ka jing start ka jong blai ka trekam. Namar balai ka khubor jong ka ding phna ka long ka bor ka jong blai. Kalau kompor Te boleh. krestro ulong ka bor jong blai. Te hang ne upol ukwa ban wan ra kain lada phi phai na ning konkuren ka long ka ba khat khandai di khot ka long ka ba ning kong koren ka long ka ba ning kong di khot ka ba khat khandai arpho lai phuwe hang tu ukun tho bha hang tu. Kaya ka ba upol uwan ra hang ni ngan supule ka dikhat ka bakat khandai mo hang ni ko namar la tho ngan pendu no ya ka jing start jong ki ba start bat ya ka jing sempang jong kita ki ba sempang ngan kan taj no hang ni ula sot hi na ka tu ka kitab jong Isaya arp khandai khat saw tenang ta wang mi hang no uba start hang no unong tho hang no uba skuin ya sat nia jong ka ni ka perthai hendrei de tang ka jing start ka jong ublay ka bala ban wan ra ya ka jing ya de ka bejan rekat bat ublay te upol ukran ka hang ne da ka ba shania halade ka long ka ba ma henry da ka jing start ka jong ublay balapan pa ho Chris ka ba bunsen ka pau ya ka jing be ya ka pertai henry ngangai bakan ya lam ngi sha ka jing im ka ba bum jukut aman te ka phang pedang jong ka ni ka benta ka long ka jing pen im kam ino jaka ya ka jing sarong jong ubreu namar baka syong kanong rim ka bapura ha ka ka ba ukris ulawan yap nagamta yang apa dia pi te ka ni ka de ka kubor ka ba ukris ukwa yang bat mapi we ki perlok ki bapet hang ni ba ngin penthma ya ka jing im ka jongi da ka bangin shaskor da ka bangin ya pule bha ya ka ktin ka jong blai khnang ba yangi on yalam sha kata ka jing im ka babam jukut. Tak, aku belai shibun ngaku aban tenrong syusyuk halor kita kimat ngi iba gajing start belai kalong om kum gajing start kum kadok kata ada iga jinglong bat om kum ki badon bor ki bakrau batri henry ka pen i kum no ka bor bat gajing start u belai kapalat jingai ka no ka ka balong ka ba kenja brio kata ada iga jinglong ngan su no ka ngan su ya banrap hang ni khiat mo ka jing start jong ka ni ka perthai kamla ban penlong ya ubreu ban itu ya ublai. Hai. Hi kata. Tangi iba habadon kata ka jinglong chongki. Namar ki shania ha ka bor jong ki om ha ka bor jong u. Ublai. Belai kata ka jinglong chongki banang ta shushu ni iba ba ka ni ka jinglong ba ka ni ka mut ba u jisu ulong ka jingpen pau ka ba krau tam ya ka jing start u belai. U jisu ulong ka jing pen pau ka ba krau tam ya ka jing start u belai wala ka ding pna ka long kum ka jing tlot bat ka jing sharem ha ki babun ki breu henry u belai ula pudon kam ya ka ban pen im ya ka perthai
kata kadai ka kubor ka babha bat ka basngau tenat naka benta ka jongi bat ka kabala komba ka long ka jingbi haki breu rei ha ka jing shisha ka long ka jing tmu ka janai jong ubalai ngi ba ngi kren du mana shapang ka jing long jong ki breu ha ka nong ba korin ngi ba ki da ka jing start jong ki kwa ban yo ya ka jing pen em jing pen em henry ngi shamba ka jing pen em ka dai tang ha ubalai bat ka dai ka plan la ni ka jing tmu ka janai jong ba upha yu jisu ban yap halor ka ding pna ban pen em na ka benta ka jong i wei ki nong pop ka ta ka kubor ka ba upol uwanra shangi hagani ka jing puli jongi ya kani ka benta jong kalanong ka ba ar pidang don shu ban ya sam hakituki man ka ba kong san ka long ba yang ni latip nadu mendang red nadu dang red ngi latip lane nadu na ka yin ka sam ka jong ngi latip ya ka tin ka jong blai re la da manga ban ma phi ngi pen sap ei no da ka ba ngi wat ka jing start brew hang ne ngin du no ya kata ka jing pen em ka ba Chris ula wanra bat ukwa yang nga ba de phi bangin dan tila da manga ban ma phi ngim ngem dan ya kata ka jing ka ba scam ngej ba usaitan un wan ban thombor la ni ban syukor yang ni da ki jing hi kai ka ba pakla to ai ba ka jing im ka jongi komba upol hi kai ba ka jing yalap ka jong ka jing tre ka jong ka dai ka jing pen pau jong ya ka ding pna ka jong Chris. Pat kamju manga ma phiru bangi em hakini kisngi jongi. Bangi ru ngin yalap bangi penpawi ka kubor. Jongo Chris. Tu ai bo blai in kru na ka benta ka jongi. Tungin yalai cho blai. Ha ka bangin penwai ni ka sub school ka jongi. Tungi dawai. Ko pa jing ba hap neng atrai ngi ai ka jingu bat ka burom. Ya ka jing penla jome try. Kham tam ha ni ka kentai ka bangi la ban pulei lang ni ka tin ka jongme. Ko blai shibun atrai ya ka jing yalam ka jongme. Ya ki ai baro ki bangi la pulei ha ni ka por. To ai ba sim jong me un ai hangi ye ka bor bangila ban shushu atrai ban yai kat kum ka mon ka badai ka jome me yai kar khu hakisngi ki por ki dangwan ha ka jing im jongi bar kum chu ye ki nok ngam ki ba pe ya ka channel kum ju a ublai me yai kar khu ya ki ha ki ai bar ki liang ha ka jing im jong ki ba man la ka sngi bat kham tam atrai ye ka khu bor ka ba yo sngo leng ba ka channel na ka we ka por sha ka we pat ai ba sim jong me betin lanti yangi baro bangila ban im bangila ban yai kat kum kamon ka badai ki jong me kat bangi imah ne ka prothai ba pop bangila ban job i kita ki jingala baro lengba ka jing start blai ka jong me na ka benta ka jongi priang atrai ni ka jing karpat na bangi pan ha ka kerteng jong me jisu ngadwai amen